yakni benta jong kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Ka jingkhang dam ne ka lockdown ko balai ha ka nongba shilong bat ki jaka ki bamarjan gelas sedang biang nadu ka siteng sinya jong ka afun ru tarik unai tung bat kan kut ha ka siteng sinya jong ka af khunai tarik unai tung kari khasi channel habali lum khubor halor ka ni ka jingkhang dam ha nongba shilong kala sakhi ya ka jing trikam ka papura jong ka ni ka lockdown ha ka ba ki surok kilenti snong ki thli lut lat no satang ki jingya ki kali ki beyo jingbet bat ki dukan ru ki khang lut lat no satang ki pharmacy ki paple kajing shimrai ka sarkar ban pelong biang ya kani kajing khangdam kalong hadin kajing kiu ki boyo yo covid-19 ha kajala kila nangbun